Kublai bikin nang pet baro buat kumju yaki subscriber. Tementa kendiat nginya pai syaka kubar kabalami napa kajala Uttar Pradesh. Lai thoba min kasngi ublai kabadai ka shpautarek ubnai Januari usnam arjar uwei. Uwei u MLA barem nakasang BJP bana kateka nang ba Varanasi kabahap apa kateka jala Uttar Pradesh ula shoh shpaungot ki bahayeng chakawei ka kinthai hadien ba u tei u MLA ula kynnoh ba ula le kam chaklia lane ula ktakti klumar ya katai ka kinthai bat kat kum ka khubar ka bala yolom lai thu ba ka kertang chu ne u MLA ka dei u Maya Shankar Pathak badu badai ru chairman changka tei ka kolej ha ka ba kane ka khynnah kolej bala angru ba ya kane ka kolej lasna lane la seng daki bongot ki MLA ha ka tei ka nang ba Varanasi bala ang ba kane ka jingjia ka jia hadien ba ka tei ka khynnah kala lik panjing yarap no ne u MLA u badai u chairman ha ka tei ka kolej bat ka panjing yarap ba ka ang ba kamla lane ka panjing yarap ha ka bayadai bat ka rukam kran changka ha ka jingkran ka bansawan ha ka 800 tarik u bena Januari changka Republic Day ha ka tei ka jala Uttar Pradesh bat uneu MLA ula be ya ka namar ba umot bed batang ya kane ka jingkran Republic Day ru kane ka khynnah kadawan mi hado Shah u chairman chakate ka college batang ku bahadin katto ka nesngi pat ki bahayeng chakate ka khynnah kan thop si phongot ki lawan chakate ka college bat syo bat dat ya u bat ki la kynnoh ru bula le kam auria ya kate ka khynnah ba uneu MLA ulai thu ba khlem le ai ki te ki kam ba le ki kam auria baru sumai sutem ya ka bat ula ong ru bala da ka jingmai jingtem ya ka kadai ka crime te sobha map no ya u bat neu MLA ru lai thu ba ka por ba ki ne ki si phongot ki bahayeng chane ka kinthai ki syok ki dat ya u ki da ring tat bat ka video bat ki la share sapok ka Facebook bala ong ba ka ne ka jingle cha ki si phongot uneu MLA ula ong ba dei tang na ka daw ba ki kwa ban pen sa nam ya u kum ubre u bas neu la ne pen penjak kerteng u ha ka te ka jela Uttar Pradesh bat menta ki pulet ki danah pedang ka jingwat benia ban wat benia ba lada ka tai ka jingjia ka dai tangkum ka jingjia ban pin tho bria yau neu MLA la ne la dau neu MLA u le shai ki ki kamba an pin stam ya u kat kum ka an cha ka sarkar India te tangkini kubom ta ka janmin sai syam yang pat ya phi baro ha ka we ka video ka ban sawan